Kubor nakaslem jong unongsan hima. Daki spangut kidkhot jong kaseng hanyo trap youth council bakin thop naka district ki circle bat unit ba pher jong ka ribhoi district menta ka sngi kala shim ne ka rai ban mi no naka seng ban pen pau ya jing sngo bitar halor ka jing shak takti u president ka HYC ribhoi uba Jason Lennox Nongrum ha u vice president ka sengkme uba Donbok Langkar Lingdo. Kini ke jing mi no jong ki nongelam bat ki khot jong ka seng ka balai don ringkat ru bat u president ke HYC ribhoi uba Jason Lennox Nongrum la shimnya ka rai ka jingelang ka bala penlong menta ka sngi ka arpu pratrik u benai kala lingkot ha ka dorbar hall jong ka snong umling. Haba keren cikilat pathai khubor uba Jason ulapen pau ba ka jing mi jong ki nongelam ka seng na ka district haringkat bat ki circle bat ru ki unit ba pher menta ka sngi ka dai ka jing sngo bitar bat ka jing sngo ja buram ka jongki halor ka jing shak takti jong nongelam ha vice president ka sengkme uba Donbok Langkar Lingdo klem ka do kono ka nongrim ka ba na ki liang ki khot jong ka seng hapo ka district kim sngo ya hap satya uba Jason ulaya thoru ba ki don shibon ki kenrum kenram hapo ka seng ka ba na ka liang jongki na ka district ki kwa ban penbet bat ya shai hanrei haba persang ban penbet bat ya keren ya kita ki kenrum kenram utai unong elam na ka sengkme ula pen ibor pen ban da ka baktakti ka bala penlong ya baro ki nong elam na ki district harengkat bat ki wai de ki shnat bakin mi bat pendekot sendan ya ka jingya dai bat ka tai ka seng ka bakila shakri hai ru em kin yo iba unong yelam ubah ahmad ursha insol lane sha iben ahmad jung paran nong yelam bakani kadi kai ke bakini ke dukat kim lai ban pediang halor kata kan urem kum kadak ka jing penrem ya kata ka jingja ka balaja ka dekat arterik lomba ka jingle jung lomba bat ikai ke bangang ngala syam ngala amat ya ka jing sha jong ti ka jonga ki dukat hi ki ibet bangangan syong no nakani ka kam nong yelam jong ka HYC harangkat ka jing kersan ka jong ki kata kadi ka sur jung babun balang bat ngahap niat kata ka sur te kumban shu persyai kemudian habide baka sur jing kini bopun ki dukat kani ka resolution manta ka sni yak bangin sapha ya ka kopi sha kini ilam juga sengkimi hakani ka resolution kadang proceedings jong kani ka jingelang jongi but ka kerteng ru jong ki dukat nak leng juga district ki bala jet ya ka ban in okam bala resign te ngidon hang ne ki nakit kam nak leng juga district ki unit pej da pila pej yang ne ki kerteng jong ki nakit kam kita lagi sepangun tekini kita khot ngan itu ngai pi lomba kamsum dan kan kajing penbor nak liang jonga bangi de bani ino ka jinglong khot ka HYC henry kai ka baki ki ibet lomba kajing bom lak priang ka jongki ya kan kajing ja yang kadi ka we ka balak penbor ya ki ka balak penbor ka penbor kamdi kajing keren ka jonga ni ki longkit kam henry kajing penbor kadi kajing ja kani ka jingja kala penpitar ya ki bat halor kata ki shim ka rai ba kini ki bedon pengi mata kasni ya ka badon ka kerteng baga jing soy jung ki hakne ya kan ngin pak kopi sha si ba kini ki bosoy kerteng hane mata kasni kila rai ba nadu mata kasni nadu kane ka jing elang kila ino na ka jing ngot naka HYC nakaliang jong ka HYC Ribhoi district hapo ka jing elam jong aku president elect hadin ki babun ki pressure ki banga ngayo lomba ki jingya phone jong ki para dokot hakini ki kendiat sngi ki baladam kata kalong ba habede ba ki kam jong ka seng hapo Ribhoi district kiradon shibun ki kendrum kendram haki kendiat snem ki baladam iya ka ba kaladon ka jing prasyang bani penben nakalian jong ka district kum ka sengkimi kabas musi kalong wat hapring ki babun ki jing persyang ban ya penbet ya kan ka kam ngiso ban penpau ba ngim shim la ban yo kata ka solution ka babiang ka bala ban settle ya kan ka jing ka bangi ni kendo opo jong ka tem Ribhoi la shisha ngim la ka ban len ba ka HYC opo Ribhoi ka dei ka we na ki kenhon triman sko ba ka bala pau bat ka bala yo ka jing sinia na ki pat nong shisno ka jingdon juga unit bagi circle lepo juga district kamdeshu ka baduna lanya pej berkiwe pat ki para kenhun samhalang henry what happening ki babun ki jinge ki bangi kendo ngim shim la randian ni yang bat ka seng nadu ka por ka bangi ni peniso bat ni penong dekat
ya dia berkaseng tak haduk ka kene ka kalimat ka mentah balak benong ba lengba kene ka sengi ka mentah lengba kene ka jingya kendo ka jongi kruip ne ni soban pau ba nakaliang jongi ki nakit kam jong ka HYC Riboy district nga presiden berkunjuk ki nakit kam ki ba khmat kham tam ya ki dekhot ki balawan ni ban shimta nakaleng jong ka district ki unit ki circle ki baper ngil ayo ban pas kene ka resolution karai ba hadin ba ki dekhot ki layo sngobat ki laktip habedi betu ki jinja ka bajaman ka khat arterik jong ne benai isha ngam kwa ka ban yathu hande ka dika kam ka ngim lai ka ban len dika kam ka balah shimbantah pedeng ka jingdon jiki babun ki dekhot ngit kam jong district long ba hakini ki kendiat singi ki balak dat kum ban shu ban shy ya pi ki pai ba ki bapet ya kene ka news long ba haka we na ki jingelang balak khot da ka sengkimi ya ngi ki nokit kam jong Riboy district da ka jingmut ban penbet ya ki kam ki bai dai dor bat ka Riboy district kadon ka we ka insiden ka jingjia ka ba penmi ya ka jingya kan at ka balak syarhe po jong tem Riboy haka tika sengi khat arterek haka bangi nakaliang kinokit kam ngila le bani ta sisi we ne kino ngilam jong ka seng kimi supaya don bolang karindo bangi tu umbarok haka tika sengi kala don ka we ka jinja ka ba ula jrong ti ula jrong ka jam yang aku nokit kam ba khmat ya jong ka seng te Henry habangi pasang tuat ya kadau lane ka nongrim ka ba ujrong ti lane ukuncat nga ngim simlap mat ngim isong nia ya iru ki sakhi satar ki abun ki badon hangta ki dei ki dukhat jong ka seng sudah te Henry habangi poi po office claim kono ka jinya keren mari her na kali wan naden ukuncat nga uthap te ngi nyimla ban sung thu ngidum ka buit ngidum ka bor nyimla ka ban digest ka du ka por ya ka e ka ba ula le nganom la ka ban len hadin juga duga jingjia kaladon ka jingnya penbaik nakalingan jong seng uba dan bolang karlindo wala pan map yang brio umla ban bet ban biang kalat kelet ka don ngaru ngamla ya ka ban thau ya ka jiduna jong kipara nokit kam nomor ngaru yang ngalong ubri beduna ya de hakata gar komperkhat ngela poe syaka jingnya sup ngela ya map dia Henry pat habakane ka kubor ka sapriang ha Henry boy ha ka tundong skor jong ki unit pat ki circle ba pher ngamla ban le EA nomor ka de ka jingsong ga jong ki kadon ka jing khibitar ka bala syarkai ki unit ka ba PUE mantak singi jing simatar ki spa ki dukhat ban ai mensim nga hadin ba ki yo semua ka du kubor kala don ka pressure ka ba jor yang banga de ban dawa ya ka disciplinary action pasha yo ti romba Henry ngam idon linti ban le kumta nomor bakal adon ka jingya kan ban ya penbai te hadin banga ngam la shu ya ka ban tem ya ka e ka baki ne ki dukhat jong ka seng ha ka baki la pressure nga bangi ngade ban lum ban lang ya ki dukhat lum kumta kan sa don ka jing pat ka jing pra ka ba syarkai po jong tem riboy te ngam kwa bakan don kum kata ka jing ya pat ya pra ngakwa bakan don kata ka jing ya trelang kum bangi la itu lagi por hi bangan chua aku masih ya thu kendiat ka lai pui tadi jong ne banai bamanta la shisni kan don ka GEC jong ka district ya ka ban priscam ban terwai ki nokit kam jong ka Riboy district ha borok hawai ka jingmut jong ka ba khmat ya ban ya lum ki dukhat mata ka sini ka long ben ban lain ban mi kanu ka krunum kan ram ka lai pui tari ba ngindon ya kata ka jingsyai ka kum perkhat perdan te Henry ha bala pui kan ka jingyalang hadin banyela ai ya ka kamon lai luet jong ki dukhat ban tan pau ya kai ka baki ki sngo ngahap hi ban yai ba ka majority ka keren ba ngahap ban syong no lengba ka jing kersan ka jong ki boro menga ko munong yalam ngade ba la terus running ngapan organizing secretary jong ka HYC Riboy district te ngalarung sapo jong kene ka seng HYC ngadu sedam arajar khatsan kumbu sakri warit lengba ka unit te hadit ka jingyat lenti ka jungi halai bor bala barit ngila tre ngila yat itu re kat nang lek isnam kisngi ki por ngi bakata ka jingki falo dan kata ka jingyak ni nong yalam por Riboy district ka wajur sepapalan te ngim isuk su batang don bat ka HYC namar ba ngila i kata ka kandam unde su tang district re hadin hak kat artrik ka jingsya kata aktif bukan jungi ni sngo ba nakaliang jungi hikum ki dukhat ki babut ya ba jason grup presiden ba yalam bro kata yang bagi nungla syu penguan rakyat ka buram ka ba i rasa kata aktif namar ba
udkhot ngasmu hi baka jing syak takti kade ke bang ihap ban penrem namar bang imla ban priang ba unong yalam jong ka distrik ajungi syak takti kata wei wapila takti yo presiden ujungi ni so kumba takti kalangat lang ini den halo kata ka prim nagaling jong idkhot kila pen iya kata ka ya kata ka rai ka juki bangi ngin syongno baik na seng namar ba ngin namla syu ban yatrai ha kata ka seng ka ba don por ban takti yo